Kajing shisha ba balei ki Hindu kim bamdoh masi lane balei ki mane ye masi ha kapor man berim lane ha kapor jong karik veda kabade ka kot bakhu jong Hindu ki he jaj Hindu ki Brahmin ki bade ki lengdo nim Hindu ki bambha ye ka dok masi ha kanim Hindu ki nong le nim lane ki nong knya ki debet ki Brahmin ki ne ki Brahmin ki shat seobha ban knya da ki kulai ki masi ki langbrot shenrang bat kham tam da ki masi namar ki bambha ban bamdoh masi ya ka jing bamdoh masi ki Brahmin Hindu la sakhi ha ka kot bakhu chongki ka ba kerteng ka rikveda ha ka rikveda ka mandal ka ba shipel ka hymn numbers ka ba prapan riu ka verse ka ba khatsau indra uong the worshippers dress for me 15 and 20 bulls I eat them and become fat they feel good sight of my belly indra is above all ha ka rikveda ka mandals ka ba shipel ka hymn numbers ka ba khandai paway ka verse ka ba khatsau it says I offer graceful praise with all my heart to Agni, the drinker of water, whose back is sprinkled with soma, the ordiner of the right, to whom vigorous horses and bulls and barren cows and sheep are consigned as burnt offerings. Ha kito kipor, ya ki Brahmin la isi bha namar kilong kinong panyap masi, da kabakanya bat bamdoh yaki. Kine ki jingkanya da ki masi, kilang brot, kila penrem dor bha bat kila pendu nong shisha ye ki nong rep kham tam ki nong rep ki nyew kor bha ye ka masi namar ba ka ai ye ki ka dut ka palur lengkha ka ai sbo ban thung jing thung bat anda kini ki masi ki tamen ki bamdo no iki bat ya ka sni jong ka masi la shna ye bon jat ki kan jatiar kumjuru kine ki he jat Hindu Brahmin ki lebu ai bha ye ka boram bat kanam bat habadon ka jing khawai le ne ka jing tho le ne puja le ne ka no ka jing le nem ki Hindu na ki chat ki ba khamrit le ki chat ki ba khampo ki hab khot be ye ki ne ki Brahmin ban le niam da ka ba panya ru ya ka masi ban kanya ban bam Henry ha ka snem ka ba sans pa BC le ne shwa Chris ubudha ubalong ukhuns em ulio i ye ki jing janjar khamtam jong ki nong rep le ne ki Hindu ki ba khamrit le ne ba khampo ulawat ya kelenti balai nak kini kicing jenjar ha ka imlang sa lang kamtam kajing snew jong ka system ha ka ne Hindu namar ha ka ne Hindu ya ublei bathau ya ka prathai baro ka we la ne ya ka universe ki khot ubrama katkum ka veda ki don sau kardan ki briu kita ki de ki Brahmin ki ba ki khot ka khli jong ublei la ne ki bastat ki bala ban le niam la ne ban le puja ka kardan ka ba ar ba de ki khot Kshatriya ki balong ki bat ki nget chong ki gade ka khti ki jong ble Brahma chong ki ne ki Kshatriya ki la balong kum ki sim le ne ki shipai kardan ka bala ki de Vaishya ka ba ki nget ki de ki kho siu jong ble Brahma bat ki ne ki la balong ki la bantre kum ki businessman le ne ki ba khayi pateng bat ki de ru ki trajaka ka kardan ka ba khaddu chong ka jat riu ha ka Hindu khat kum ka vada ki de ki sudra ki nget ba ki de ki kjat jong ble Brahma ki ne ki de ki bapo na ki bapo tam ha ka jat riu here ki we pat ki jat riu kumangi ki lakhot kalum lang ya ki untouchability namar ha ka jat riu Hindu kum yang ki riu lom pat kum ki dalit ki bomdon ha kata ka banta jong ka varna la ne ka kardan jong ki jat riu lakhot kalum lang yang untouchability ha ka jingwat bania ubudhaw lalap ek chipan shai ba lo yalap ye kom im ka pathamai ta ka ba omnon kam shu pan kanya omnon kam shu ye kata ka buram ka jing he jai la ne ka jing po jai ba ro ngilong ka ju omdon shu ba he la ne ubarit ubudhaw lo kan tai lut ye ka jing hikai jong ka veda namar ha ka jing hikai jong ka veda don shibun ka jing janjar khamtam ka jing bam yarkat ha ka imlang salang kaniam buddhist ka roy bat ka pustet hakaleng dari India khamtam haba usim ashuka ka hima Maurya empire ukala buddhist no yelade une usim ashuka hadin baujob yak thama kalenga house name arspa ndrupa way BC ulisin e ka jingya bat ka jingmasao jong gibreu bat ulukut jingmut no banom yele thama shu dakaba ubot no yakur kom im om dakaba yo snam ka ba ki khot ahimsa kane ka palong ya usim ashuka ban bud ya ka jing hikai ka nim buddhist usim ashoka loyarap ya ka nim buddhist ban shina ya bon ki stupa la ne ki ying buddhist ban shong ki mong upha missionary ru ban yalap ya ka nim buddhist shabon giri kum shari China ri Sri Lanka Thailand mat kum ta tarte hakum ka ne ki jing roy step jong ka nim buddhist ki Hindu Brahmin ki la shapting
bat pakin du jaj no bat du no ik burom kum baki juyo hagapor Mynshwa kumta ki Hindu Brahmin khnang man compete bat ka jingba jong ka nim Buddhist makiru kilarai ba kinom bamdoh masi lene bamshu kano kado lain no tang ki jaj bam na ke jingthong namar ha kum ki nikipor ki Buddhist ki dang bam ya kado kumta ban compete bat ki Buddhist ki he jaj Brahmin ki pan i shaka prathei ba ki long kham khoi namar ki khlam bam shu ya kano kado kajing ro jong kanim Buddhist kum China Thailand Sri Lanka Japan mat kumta terter ka de kajing trish tom jong us emashuka Henry Hadin kajing yap jong u kis im bathamai jong hima mauri ampayar ki shap niap ha ken hun katto kane jong ki Brahmin namar ki shapting yo ba ka nim Buddhist kan roi bat kanpur bat maki bat kindu ya borom mat kanam kajing bam do jong ki Brahmin kapelong ru yakine ki chat riu ki ba khampo kin but no yaki namar kilong kinong hikai jong kanim Hindu ya kane ka resource phila ban wat ro na kajing tho jongu Dr. Ambedkar hagas nyam jejar khandai spa saw phupra ka ba wai kerteng the untouchability la da besok tenat ya kane sewa share bat priang ka khnang ba ro ki basngap ka kin yo kajing shai ko de shibon ublen kurkhu yipi